ka sngi ki la lap ïa ka met ïap jong une u samla ba jah lang bad katu ka khynnah kynthei ha ka 20 tarik Nailur 2023. Te mynta ka sngi ki la lap sa ïa ka met ïap jong une u shynrang ba jah lang bad katu ka kynthei nangne na Wah Pyllun kiba ïa ong ki ni tre shnong. Te ïa kane ka met ïap la sei da ki pulit SRT Meghalaya Shillong. La ïoh sei na wah. Te mynta ki la ïoh sei ïa kane ka met jong u shynrang, ki la mut ban rah noh sha surok nangne na wah. Ki dang hiar dang teh une u shynrang ban rah noh. Mynta ha ka jingïoh jingtip te ngi sngew ba lap naduh dang step. Ki pulit ki la poi naduh dang step ne naduh 5 baje sha jrong ki ong ba la poi na shane sha Riyadh ban sei kane ka met ïap. Kine ki pulit te ym don re shane shapoh. Re shane shapoh ka Riyadh bad ki don tang ki SRT ba sei kane ka met ïap. Te ki khlem ïoh jingtip re ngi kylli ne kine ki para shnong kiba wan ïarap ban sei kane ka met ïap ki ong ba la thikna ba u dei utu u samla ba jah lang bad katu ka khynnah. Namar la ïoh sei lang ruh bad ïa ka plakot. Mynta hi ka plakot ba don lang bad katu ka met ïap. Don lang u jok um, ki jaiñ ba u phong, por ba u leit sha skul, re ïa ki jaiñ ba u phong u thep na ka plakot. Ka daw ki sa pynshai ba u la dei beit une hi. Ani ka jrong bha ka Riyadh naduh nongtrei na sha trai nga la 500, 600 mitar trai. Kane ka jingjrong jong ka Riyadh. Ka dei sha wah beit, lap beit sha pung beit, u kiah hai, kiah ïap ha pung den, ha wah.